khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hap jong hapoh mi rong mem. Kawei ka longkmie 2 snem ka rta, kaba na ka shnong Nongryngkoh, kaba hap ha Mawkynrew Constituency, East Khasi Hills District, ka la khlad noh hadien ba ka sumo kaba ka shong ka la kylla tang namar ka jingsniew palat ka surok, kaba la jia ha ka 13 tarik u Nohprah 2023 ha ka por 7 baje mynstep, haba ki mut ban leit die jingdie bad ruh ban pyndep ïa ki jingsiew ki jingtda sha ïew jata. Katkum ka jingbatai u President jong ka Seng Samla Nongryngkoh, u Bah H Surong, u la ïathuh ba kane ka sumo kaba la kit ïa ki nongleit ïew, haba kam lait shuh ban kiew sha ka surok mar shu mih na ka shnong ka la kylla, bad kane ka longkmie kaba don hynñiew ngut ki khun ka la khlad noh, bad la tep ïa ka mynta ka sngi ka 14 tarik u Nohprah 2023, katba kiwei pat kiba shong lang ki la shu mynsaw. Ngi dei na ka Seng Samla jong Nongryngkoh. Phi bad kum i? President. President jong ka Samla Nongryngkoh. Hoi, hoi, hoi. Bad i kyrteng kumno? Na kyrteng Emerald Surong. Phi na ka daw jong ka jingsniew palat ka jong ka surok. Te haduh ba ha mynnin ka sngi, mynnin ka step, mynta mynstep 7 baje ei. Hoi. Te mynnin 13 tarik kan? Oh, hoi, 13 tarik, hoi. Te ki briew nangne na shnong ki la mih kein, ki la mih ban leit sha ïew namar ka dei ka sngi ïew hangne jan shnong. Hoi, ha. Ha jata. Hoi. Hoi, ki mut ban leit ïew sha jata. Te na ka daw palat ka jingsniew palat ka surok ka long khohruh khohram kumto. Te ka kali hangto ka la kylla noh ka kali kein. Namar ka la man ba ïaid hi ka kali, man ka sngi hi man ka por ba ïaid ki kali ki la thiah beit, ki la khih beit kumne kumtai te. Te ha mynnin pat u driver u la pyrshang hi ban ïaleh katba lah, hynrei bapli ha ka jingsniew surok da phai shatur u ka thliew, da phai shatur um long. Te ha ka jingsniew surok saba ka op palat te u la ïuh noh kein, ka kali ka la kylla noh. Te ha kata ka jingkylla jong kata ka kali, ine iwei i longkmie, iwei na i longkmie ba shong hangto ka kali i la khlad noh. Ka kali ka la ban ïa i, te i don sa iwei iba la mynsaw ka kjat, ka la mynsaw, ka la ban ka nar, ka la dei ka nar kali. Te kiwei kiwei te kiba la don lang hangta ki ïa shu mynsaw malu mala kumto. Hoi. Te la dep tep ne kumno ïa i la? Hoi, ngi pyndep mynta ka sngi ki dang leh ïa ka service. Hoi. Te ba mynsaw ha i la ra? Te ba mynsaw, i khlem, kita ki ba mynsaw pat ki la rah shu rah noh sha shnong namar ba i mynsaw tang ka kjat kumto. Te kim da mynsaw than hi da shu. Ka sniew ba surok naduh ha ei, duh ha ei? Naduh nangne na shnong hi ïa kane ka surok ba la dep shna, ki shna ïa kane ka surok ki pyndep ha u, kane ka surok ka tem kaba ki shna mynta ki dep ki kut haduh October 2022. Te katkum ba ka long mynta em, ha kaba ki finishing ruh ki khlem leh, ban dressing ïa ka surok ki khlem leh. Ki tang shu shna, ngam tip ki shna ïa kano kano, ngi tang shu ïohi ïa ka frame jong ka surok, ngim lah ban ong ba ka dei beit ka surok ruh. Ban ïanujor hi ba kiwei kiwei ki surok khlaw kam ïahap te, kam ïahap shuh. Wat tang ki surok khlaw jong kiwei kiwei ki shnong ruh kam ïahap shuh kane ka surok jong ngi. Te kata kaba ngi na ka Seng Samla ngi la sngewdiaw, nga la pyrshang hi ban ïakren shane shatai, hynrei nga la ïakren ka PMGSY namar ïa kane ka skim la pyntrei na ka PMGSY. Hoi. Te nga la pyrshang ban kren, ki ruh ki ong ngim lah leh ei ei, katu ka sanction ka dei tang katto haduh 10 klur. Kane ka lut lut naduh ba sdang ïa kane ka jingtrei hangne ka la poi 10 klur ka pisa. Hoi. Hynrei ka surok pat tang ban ïaid ruh kam long. Hynrei ki paidbah pat jong ka shnong hi na ha ka jingbym banse ki la shu ïaid la ka ïaid, na kata ka daw ka leit jia kumne. Ka kali ïu ba lait, kali ki sumo, kali rit lait, em, kali rit. Hoi, kali ka sumo, ki kali rit ki nym lait shane. Ki khlem lait ki kali rit, ki kali rit ki ïeng na shaduh shatei ka shnong na ron kaba ïu, kaba naduh nangtei na lad. Ka shnong Naron 3 kilometer ki ïaid ki jat nangta shane, 3 kilometer. Ka mut ka surok sumo ka poi haduh shnong. Ka surok sumo ka poi haduh shnong la kata ruh ki ïaid jubor hi ki sumo namar ba ki paidbah ki long kim banse shuh te. Hynrei mynshuwa kim pat ïaid, kim ïaid hi por ba sdang, hynrei ba ki paidbah ki la pynbor hi ki driver, ki driver ruh kim banse kein. Ki ïaid la ka ïaid ki kit malum mala kumtu, hynrei ban ong ban kit haduh ban da im ruh kim im re ki bapli namar ba ka surok ka sniew ka ktah ïa ka kali ruh te. Ïa ka kali ruh ka ktah, te ïa ki driver ki trai kali ruh ka ktah. Ka kali kin ïaid shi taïew kin shna noh ar taïew te phi pyrkhat. Te phi, kane Nongryngkoh ka don kumba katno ngut ne ei ki nongshong shnong? Ning ka Nongryngkoh hi ka la bun, ka Nongryngkoh bad ka New Nongryngkoh ki dei la ka jong te. Hynrei ha kane hi ka surok kaba ngi ïaid, ngi surok ngi dei baroh khoit, ngi ïaid lang beit, ngi pyndonkam lang beit, hooid. Hynrei katno ngut ki nongthep vote, baroh artylli? Baroh artylli ki nongthep vote ki la poi sha ki 800, 800 tam. Baroh artylli, shnong. Hooid, hooid, hooid. Te ka mut phi nang khmih lynti shuh ban ïoh surok, hooid, da long ta. Lada ka sorkar, lada na ka liang ka sorkar te kam shim khia te ngi paidbah ngi don hi ka jingduh jingkyrmen. Hynrei kaei kaba nga kwah ban pynsngew ka long nga kyrpad ïa kito kiba don ha ka bor, kiba don ha ka shuki ba kin peit lem ïa ngi. U MLA, wat u MLA jong ngi ruh phi i u wan tang ha ka por ba u donkam, u wan mynta kane election u wan sa miet, ar miet lai miet. Hynrei ïa ka surok pat um kheiñ snep, um peit. Namar ba u ïoh ïa lade ki kali ba rep u i Bah Bantidor Lyngdoh. Hooid. Ïa lade haba wan da ka kali kaba rem dor, um pyrkhat pat ïa ngi kiba ïaid man ka sngi. Kata kaba jingeh kein kaba ngi nongshong shnong ngi mad. Mynnin phi ong bakla da ka sumo ka dei ba shong, ba kit lang ba ki mar, ki mar rep ne kit lang ki briew? Ki kit lang hi ka mar rep. Tang ba ki duna hi ki mar rep tu kim da kit than hi ra namar ka surok ka sniew. Te ki kit lang khyndiat ki mar rep tu namar ka dei ka sngi ïew, te ki ïaleit kit lang sha ïew kein.